Katne ka jingtrei shitom na ka liang ki pulit ka jylla Meghalaya. Hynrei na ka liang kiba ha ïing ha sem u Raja Raghuvanshi kim pat sngewbiang. Hynrei mynta ki rai ban ai da ka mukotduma hapoh Meghalaya High Court na ka bynta ba ki dang kwah ban leh sa ka narco test. Na ka liang u Vipin, uba dei u hynmen u Raja, u ong ba ka jingshah pynïap u para jong u, u Raja Raghuvanshi, kam pat shai bha bad u khmih lynti ba lyngba ka jingleh ïa ka narco test ki kam sniew ba ka Sonam bad u Raj ki la leh, ki lah ban kham shai lada leh lyngba ka narco test. Namar haduh mynta na ka liang ka ïing ka sem u Raja Raghuvanshi ki ong ba ka Sonam kam pat phla bad ïathuh da kaba shai na ka daw aïu ba ka la shim noh ïa ka jingim jong u Raja haba ka dang shu dep ïathoh shen bad u.